Ngin yu siar bha perlok imat mentah kemit ru kibor mariang ki besir khai bha iman kejeng thaba jong kalili bat kejeng kruhu jong uperthat kebalak sengutrim hadu kata-kata namar kata ngin long ki bahusiar kin long berpikir kenang manlait kino-kino kejeng jia basungse kalili kebalak isir khai bha pat imat usdang na ki thanyuas yulese on sapoi ru shikini ki jakai bakam kenjang mata kamet ngi haban ya sya ber ngi haban pediang ru ya ki jeng 1 hab lane ki jeng long jong ki ayom ki bapar hapo jong senam kelaban long bang yo mat yo slap bahe nomborit ikler la kalong bahe nomborit bat kumjuru kiwe ki jeng long jong kamar yang ibabun ba tang bangin suduai bo blay unum ai palat ke jeng penjot kat haduk banda jot kat haduk banda mensaujur lene kat haduk banda la penjot ya kisibun ki jingdon jing em lagi long ki yeng sem lene ki mar ki mata ngisubu ki jing duai bo blay un le ki tang ban biang nang bang ingin num hapat hakata ke jing siap penjot ke basir khai ndrei isutu hi bakine ki jing long jong kami mereng hagi sau teliki ayom karon ka ayom kriat ka ayom saaj ka ayom rang bar ka ayom selap bar kum ter oh ko bi isir khai bha pa duai bo blay ba un yada yangi nagi jeng mensau ban light nagi no ki jeng jia ki basuse i bakal light tu la penlep imat misajur bha ki perlok ki perjor ki peradok senam ki perathany lene hakino ki jaka ba pipidon menta kamet pin kami ya pikir ka ba pithia lene ha ba pidon ki yang kisam kenang bakan light na kono ka jing jia ka basungse marui bagi bor mariang kilong ki ba klan bor bha perkelak ban penjot ru wadi ki yang kisam jungi ka jing thaba jong kalile bat ka jing sawa jong porthat ka long basir khai bha saai ki jing komen jupi perlok aki than jong pi ka long kumno ndrei sya than was ksil district jongi pade menta ka mit ka ba poi menta imat ka hagi por pradunai shinne than jongi i ba kala jor bha ka jing kruho jong perthat uslap lawan melumala pergejing thaba jong kalili kelong bi isir khai bha sai komen jong pi perlok aki than jong pi kelong kumno mo sine syangi te imat menta kemit te ngim thi hun pi ngi haban long ki ba siar ngi haban long berpikir kadlak kadyai nang ban num light mo nang ban light naki nuki jing sya penjot ki ba isir khai bha haki bor jong ne kami mariam lu sibun perlok kermen bapini ti suk ti san menta kemit penlai duk sibon ki jing ma jing sabun ja jong ne ka jing penjot lane ki bor jong kami mariam